haba ubelai ule pela haga jing jongno kan mau bagi jengmut beriu jonga jong pi kisa tang haga jing lengo kene kalaja uwe ukna ubaka kerteng jong u latip kham krau so tun wat la umla ban tho adak daki kiti kumbalong lem ki we pat ki parakna henrei utho adak tang daka kejat henrei pen ban haga ne ka result matrik ka barang syumi menta kasni ulayo khai dia uso jong ka jing job bat ka jing kemen haga jing ha ka ba ula pas haga second division da ka ba uyo san pusau ka percentage bat ulayo distinction ru ka we ne ki subject ha ka ba utho uni ukna ulet school ha po lum shillong higher secondary school bat udairu naga shinong ringi shillong bat naga liang ga jonga ngadan ban ong to ublai unang kar khu ya pi ko kham kraw so tun ba phinnang yo ya ka met ka bakoi ka bakhya bat ba ublai unri unsumar ya pi ha ka jing lagasni bat ba phinnang yo ru ka jing start ka bakan jaman siam bat ka jing start jong ka bor jabing ka jong pi da ka jinggal khu jong ublai dai hang ne bakak tin ublai ka ang ki briu baro sipur thai ki lengo bat ki tieng ye ki dak ki shin jong mi nami ni sami ki kan hoi risa ya ki kamba ba me melale